Kijing hikai tin belai kalong kaspa kapangi hapan pen kamti syaki petang banwan. Ngi baro aku wigis ngingin hapan leit no nagari pertai. Kalong kabadai ya ro ban no ya kaspa bat kajing don jingem syaki hun jongi kenang man pensok ya kajing em joki hakari kasla pertai. Henry kidon kibabun ngenget kibam don ya kaspa pertai kabagila pen kamti syaki hun jongi. Henry kaspa jong kajing tip belai tip rio ka akor ka buram ka hok bar kajing shisha kini baro ngila bandon bat ngila ban pen kamti syaki pateng banwan ubala kerku long ta ubala yo pediang ye kajing hikai tin belai walau msyuni yo pediang ya kaspa bar kajing don jingam ban yo ta ubala yo pediang ya kaspa ka babun Henry baduk pat ha kaspa jo kajing hikai tin belai compare kumno galong kata kajingem uta badon ye kajing hikai unla ban yeng yele bariai tur syaprang. Henry uta wasyania aga jingdon kabagi kesan kilaban pam, bat kading kilaban pam du, unlong baklem jingirap, haba kata kaspa jong kajano kumulo. Kijikai bangi pen kamti syakikun, kinyai bedeng ban yalam bat syarai ki, slam hadien mangila leit no nagadik pertai. Imla ban tip ke pertai ke bakumno, baka pateng ban riau ke ban wan kan mat, ke pertai kan kelang ngait, kan kelas tet klem kajing artatien kajing kala kawan ra kajing syons ir par kajing bam tikna hapdeng kabakum kata kapor kajing don jing em kimla ban yalam pat kimla ru ban syarai Henry kita kibadon ni kajing hikai kintip ke ai bikidi ban le kata kajing hikai ke ba ya hashiwa joki kan yalam yaki syakalenti jong kajing shingan par kajing tikna kan sneng bat penbait yaki habala kenting yaki dagi jing snow baka jing penshoy ki bahar rokom kinum shlan ban palat yo put jong kata kajing hikai ba gortam bakila yo pediang kitip baka kata kajing hikai bakila yo pediang kalong kajing shisha kabam jukala wala ka perthai saudong jongki kala kijing hikai ki walam jing thiang ha ka imlang salang lada ka spa kala banuan ra ya kajing thiang ka perthai kanam long komba kalong mentah Nidon hakaya hakabaki babun kijing sniu jong kabertai kilong namar kespa kajing auria kalong kerukom im jong kita ki bekerhai kaspa kajing pang baharukom kadi namar kajing pun spa ni bam ya kajing bam kabaka pisa kala pantit pat om ya kata kabaka met kadon kam namar kajing suk jong kajing im lapen khai kajing pang babun jan bun rukom ka politics ka jakhlia namar kaspa ka balang gale politics namar kaspa ka longying longsem ka patno namar kaspa em kaspa ka monra e ka jing thiang ha ka imlang salang Henry de tang ki ji kai tin blai lada ka jing tip perthai kum ka science bat ki wai pat ki wanra e ka jing thiang ha ka perthai kani ka perthai ka nomlong kum ka long menta ka perthai parok ka wai ka shons ir yok kumno kata ka ri ka ban lamwer da ka bi jong ka spa bat ka bor kan penjot ki ka perthai da nuclear bomb ki brio ki badon ya ka jing star perthai ki penan kam ya ka ban thok bat ban syukur em ka jing te perthai kamla ban wan ra ka jing thiang uta ubadon ni ka jing kai tin blai unang kumno ban penan kam ya ka spa bat kumno ban penan kam ya ka jing te perthai nak banta ka purom jong blai kajing kai tin blai ka penla ingi ban long ka melu pakajing syai ha ka perthai ka ba puat plak hakmi ki khon samla jongi ki long ki rangli ki juki ki ba yam lenyar namar kajing thengan ya kajing bam jong kajing kai tin blai kim don kam ya ka mobile ka ba kham rem kim don kam ya ka kali ba kham internet kim don kam ya ka riam ka ba kat kum ka fashion ka ba menta kim don kam ya ke ying ka ba kham he bat kham internet shu kim don kam sakawai pat ka program ka ba ki don kam ka de ya ka ji kai tin blai ka blong ka jing shai ha ka por ka ba dom ka ji kai kan lam nanti ha bangi dan ha pedeng ka jing klomar ba ka jing kut lat ka jing em ki khun jongi kata ka pateng ka ban sawan kan long kat kum kata ka spa ka bangi pen khamti ya ki menta lada ka spa ka bangi pen kamti kalong ka pisa bat ka jing don jingem nginyo i ya ka pateng ka ba eats by bat ka ba yele makanti ha ka bor jong sbai baro ka ba kile kan longkat kum ka jing mentoy usbai
kapating benrio ka thong pisa wat ya ka man sim brio bat ka ba kopru ban thiet wat ya ka khet jong ta uba khoi tam ada ka spa ka bangi pen khamti ka long ka jing tip pat ka jing start perthei nginyo i ya ka pateng ka bangai tang ya ka ta ka bakala ban taba bat ka bala ban thau bat ka bala ban wo ka pateng benrio ka bam nge thau blei namar bolong ubam la ban yo i ubam la ban taba bat la ban bat ubam la ban thau ban wo kapateng benri ka batip ia ke jing penlong baro handai ka bakentaj pat yau nong penlong iki baro kapateng benri ka basngat ka jabian handai ka barai kho ka bansem dari ka spa ka bangi pen khamti kalong ka ji kai jong ka jingem baru blei ka bakat kum ka gospel jong Chris kanong kapateng benri ha ka ba ublei unyo ban sensyar kapateng benri ka ba ie jo ublei ban u para marjan kapateng benri ka banang ban nyau ko di ka spa bat ka jingdon jingem ba ublei ula ai da ka ba penyat bat penan kam kat kum kata ka an jong ka jingit yau blei bat yau para marjan kapateng benri ka banang man penan kam ya ka jing start bat ka jing tip perthai khnang ban penan burom yau blei bat pen mento ya lu para marjan kapateng benri ka ba ka nong rim jong ka long ublei ba ka thong jo ka jingem jong ka long man pen ngobha yau tau ju hiu belai kani gadi ka pateng benrio ka bayo ban ma de ka jing sok pat ka hok jong belai namar balas sensha de ka jingem jong ka om da ka spa bat ka jing don jingem leni de ka jing start perthai henry ka jing long la kloi ban len yaladi khnang man pen mentoy yau para marjan bat ban pendan borom yau belai jong tau para marjan kani gadi ka pateng benrio ka ba shem ya ka jing pura da ka bau im ban pen pura ya kita kiba sudah ngatrang ban yu i ya ka pateng ka badap da ka jing sok pat ka hok pat ngengej ba phiru phikwa kumju da phidon ya ka spa perthai pen khamti ya ka da phidon spa jing sta pen khamti ya ka klem da le klet pat ban pen khamti ya ka spa ju ka ji hikai jong ka jingem riuplay ka bakat kom ka gospel ka jong Christ kaspa pat ka jing don jing em ngila ban ai shi senai kalong ka pasok kaspa jing start ngila ban shania hakino hikai ki start ban hikai yaki handrai ka jing start jong ka jing em rublei kamlong ka ka bangila ban ai shi sin ai la ni shania hiki we dei tang ma phi bala ban le ye ga ka kam kani kalong kalenti ka ba khem pat ka ba handrai uso jong ka ulong ba thiang tongin em ban yai ne hakalenti jo ka jingem rublei pat hi kairu ya kata kalenti syaka pateng ke bansawan ringkat begini kitien in sa syampat hakawai ke video ublei un kerku yapi